मैसेज आया है कि ये ऐप डाउनलोड करके इन्वेस्ट कर लो, रातों रात शेयर के भाव डबल हो जाएंगे। कर लो डाउनलोड, अगर पैसे से हाथ धोना हो तो। डॉक्टर रोगी कुमार, MBBS हूँ, MURKH नहीं हूँ। याद रहे, UPI कहता है अगर कोई आसान कमाई का लालच दे तो कहो मैं मूर्ख नहीं हूँ। Parari bayat nga ai kuble yapi. Menta kesngi kari borok kawai ke yang telilang kawai persya ki kamle ano. Kadap da kejing bitar bar kejing kut jengmut baskem. Man kinong India kidane kawai kejing kut jengmut. Ngidei ban pendu ajat lot khat ya ki kamle ano. Parlok kejing selur bala peni kisipai hak operation Sindur kala penlong yang man la kinong India ban kemiat ila ka kle chajrong da kejing sngau sarong. Kajing kami bah ba kajing tebet karukom ba kisipai jengi kila penjat ki ketem je kile no ha ka jaka khapot kadai ke bophala. Ka operation Sindur kala ai mensiam banwan ra kajing skos kem bat kajing sherhem ha kajing ele persya ya ki kam le no ha keleng ke perthai. Paralok ka operation Sindur kam dai tang ka kam kisipai kadai kajing penpa we kajing kut jingmut jengi kajing slur jengi bat kadur jong ka India kabala keladur. Kani kedur kala pendap ikeri barok kawai da kemensim idri. La penpau hakirong jongka lama lairong kari. Lesi pilih i kumno bahaki nong ba kisnong bat kinong rit hakeleng kari. La penlong yaka tirangga yatra. Ka jingiat pat ba da kabara yaka lama lairong kari. Dagi hajar ngot ki brio ke lami banra yaka lama kari halaki kti ban buram bat yaro yikisipa yadari. Hagi babon kinong ba, bon kisamla kelami bantrai mons ngobha kum kinong yada, ban ngilai kumno bagi video na Chandigarh kila sapriang. Hagarensan social media yagi pom latho, yagi jingruai ka jingkut jingmut larwai. Ki kena samla kila droy ki jingdro ki bakit yagi jingmut bajeliu bat badon bor. Dang lai sngi menta ngalalet Bikaner bat hang to ki kena akil ais ngubha hanga da kawai na kini ki jingdro. Ka operation Sindur kelak tak bahaya ki beriu kari ha kababon kilong yang kila penelong yaka ka benta jong ke jing im jongki. Ha Katihar, ha Gejala Bihar, ha Kushinagar, ha Uttar Pradesh, bada ki wai kinong ba ya ki khelung balaka ha kene kapor laai kerteng Sindur. Paralok kisipai jengi kila penjat ki ketem jekile ano kadika kam jong ke jing slur. Halendat kata ke jing slur kadon ke bor jong ki ikhtiar bat ki kor ki bor balasna ha India. Ka peniru ik jingkut jingmut halor ka Atma Nirbhar Bharat ka India basanya halade. Ka sep bat ke jing trishitam ki engineer ki riu shampang jongi bat ki banok senyang baro kala doniala ke benta ha kane ke jing job. Hadian kane ke jing terikam kadon ke bor balapen thamai ha kelengkari halor ke jing pen paunam yala ka jong ne ka vocal for local. Dan ki khalemat bakta asishay ka doonot. Kidan ki shijur ki boong nadu menta ngin thiet bet tang ye ki jingele akai balasna he India na ka benta ki khon jongi. Ka jing it ri ka dei ban sedang ha ka por badang kena. Dan ki long yeng ki bala penlong jingkular. Ngin penlut yala ka syuti ban let kai tang hapo India hi. Bon ki samla ki la penlong jingkular ban syongkurim he India. Ban le kemen ya lagi jingya tho syongkurim hapo kari. Dan ru baong nadu menta ya ka no ke jing ai ngobha bangin ai on shnahi dakin nong shna jing shna ka India. Paralok kani ka por ka basisha ka India. Ka jingya so bagi donot bat jingmut jengki breu. Bat ka jingi shim banta shirhem jengki. Ngakentu ya baro tungin penelong ke jengkular. Kat bala ha ke jingim ngin bo shwa ha khamat ya ki tiar balasna ha India. Kani kamdai tang syapang kabasania ahlade ha kayok kakot. Kadairu syapang ka mensia meshim bentalang ha ke jingtai ya kari. Tang iwai isin jam mengishim ila ban no senyang sya ke jingya chaprang ke India.
Paralog, kabalik jinglet eka bos, kadai kabalik ada baro. Henry menta, ngaku apa ni tu epi, syapang kasnong haka baka bos ka 1 poi haka sien benengkong e. Kibrio jong kata kasnong kila ap na kabenta kani kasngi dakisnam. Bat haba ka bos kalawan poi, kinong syong syonong kila pediang sengo bahaya ka dakiksing, bat kirukom lek kementen rai. Ka jingkemen jugi kalong ka bakraw, mari yo iya ka bos. Kasnong kalayo e kesurok, bat kibrio kidon kam saya ka kali. Henry hadu menta 4 judan ka no ka bos ka balajupoi. Balai? Namar kani kasnong kala syakta hagi kam le ano Maoist. Kani kejaka kadai ha ka distrik Gadchiroli ha Maharashtra. Bat ka kerteng jogane kasnong kadai ka Katezari. Ya kejingkala balawan ra ha Katezari lasngo ha keleng kane kathain ru bat kejaka bamarjan. Ki jinglong jingman kila kelas tet, bat ka jingyat bet kalawan pai biang hang ni. Ka jing sngongo kalet ka jingyat li bani kun persya ki kam le no Maoist. Wat kisnong bat jengai bat basyakta, menta kila sedang ban yo ya ki jingdan kam bakongsan. Kinong syok snong kiong ba ka jingwan poi ka bos kan nang pensuk syok ya ka jing im jongki. Paralog hagaman ki bat ngile jekren syapang ka Bastard Olympics ka balong ha Chhattisgarh. Ba ka jingbo iki science lab hagi jaka ba syakta hagi kam le no Maoist. Ki kena hang ni ki don ka jing terang ban pule ya ka science bat ki le bha ha ka sports ru. Kini ki jing persyang ki peni hado katno ki breu ki basa kini ki than bagi long ki baslur. Wad ha pedeng ki babon ki jing e ki la jiat ki lenti ban pen bha ya la ka jing im. Ngalasu komen ru ban tep bagi result na ka district Dantewada haka kelas 10 bat 12 kilalong ki babha. Daga jingpas bakumba khandai pusan na kashispa. Ka distrik lawan ha khamat e haka jela haka result jong ka kelas 10. Haka examen kelas 12 ka Dantewada kalawan haka kerdan bahan rio ha Chhattisgarh. Superkhat. Ka jo ka Dantewada ka baljak ta jor haki kamle no Maoist. Menta kala kawe agalama jong ka pulia puthi. Kum kini ki jingkala ki pendap yangi da ke jings ngo sarong bakraw. Para riba iet, mentang akwa abanya tho iki kubor bas ngo tenat syapang kising. Hakisan senam balalet, ka jingdan kising hagir haga jela Gujarat kala kiau naga hendrus pa anyo pusau syaka pras pa kandai puwe teli. Naga hendrus pa anyo pusau syaka pras pa kandai puwe. Kanie ka bapau hadian ka jinglom khana samari ya ka jingdon kising kalong shisha ka ba ai mensiam. Paralog bon na pi pila ban snoleng mo. Kum no lale ka jinglom khana samari ya ka jingdon kimrat. Kani kalong shisha ka ba e. Pen snoleng mo ban tep ba ya ka jinglom khana samari ya ka jingdon kising lale ki khatwe tili gi district ha ka jaga ba laipusan 1000 square kilometer. Naga benta kani ka khana samari ki kenhun ki khmi benya lenter. Lenter. Kani ka peniran benta ya ka jing pensisha bat ka jing khmi biang ya ka jing pensisha ka ba penti kana ba ka jing nyaw kising kan long ka badai. Paralog ka jing nyaw ha ka jing don kising Asiatic lion ka peni ba badan ka jing sngow long trai ha ka imlang salang ki ai ki bami kilong ki babha. Katto kane phosnam manchwa ka jinglong jingman hagir klalong ka bae hado kata. Henry ki breu klewan lang bat kila shim halade kelenti banwan ra jingkala. Kila pentre kami ki kor ki bor bakat kum kejok bat ki rukom ba bhatam balale ha kaperthai. Hakani ka por ka Gujarat kalalong ka jela ban nengkong e ban thungkam bon bha da ki kenthai haki kerdan forest officer. Ki jingmi bangisaki menta ki degi ba mi na kini ki jing persyang baro. Banedai ki merat klau ngide ban beteng ban long ki ba adakar bat ki ba pet ngor. Para riba iet, dang arsengi menta, ngaleshim benta haka Rising Northeast Summit kemenengkong. Haswa kani, ngilarake ya ka Ashta Lakshmi Mahotsav, ban penpau perthai, ya ka bor jong kathan shtelam mingi. Kadon ke ai ke bakerpang, syapang kathan shtelam mingi. Ka bor jong ka, kasap jong ka. Kadai ke ai ke bapala, ngaleo jeng tip syapang ka wei ka khana bayadai, bat ka kam than. Ka crafted fibers kam day tang ka kerteng jong ka jeng trekam. Nere ka deiru ka jeng penwan lang ya ka riti dostor ka sikim
ka rukom than bat ka jingwan ra ya ka ha ka rukom riam bat ka rukom penitenat bakat kum kapor bamenta. Laseng ya ka dau Dr. Chewang Norbu Bhutia. Udai ubatrai veterinary doctor hendrai hapo do onot. Udai nongkit basisai ka lariti ka Sikkim. Ula perkhat bakan long kumno lada penwandur themai ka kam than. Bat nagata ka jing perkhat lakai ka crafted fibers. Ula penyaso ka kam than tenrai bat ka riam bai tenat ka juk bamenta. Bat ula penkelai ka syaka kam ban kamai. Haga jing persang jong u om tang bagi syuthan. Ki than ru ya ki jing im. Ula ai jing hikai ki breu ka than haga ne ka kam. Uirap ya ki ban la ban syania ahlade. Daga bawalam lang ya ki nong than jing than. Ki nong ri jing ri. Bat ki seng yarap dalade ya lade. U Dr. Bhutia ula thau ki lat yo kam. Menta ki kenthai bagi nong than ki kamai daga bapenan kam ya laki sap bat ki jing tebet. Ki tap mo ki jankop ki mujakti bat mujak kejat balashna daga crafted fibers. Ki dai ki balashna hi ha ki jaka jong kanika than jong kejela. Usaiwal bapenan kam uwan ki rabbit bat ki langbrot na Sikkim. Wat ki rong bagi penan kam ru ki dai ki baki yo hina kamariang. Om dan dawai. Hendrai tang kirong kamariang. U Dr. Bhutia, ulai ya kejing itu bat thamai, syaka kam than jing than tenrai, bat kalariti ke Sikkim. Kakam ju ke hikai yangi, bahabala penyaso ka riti dostor bat kajing syirhem ya kakam, kalak ban kering ya ka perthai. Para riba yet, menta kasngi ngakwa banyatho ipi, syapang wei ubreu bapala. Ubadai om tang ubari kor, hendrai ubalong kejing ai mensim. Ka kerteng ju kadai Ujivan Joshi. Bat uladon hendrupsan senam kerta. Shumut dor, ka kerteng jung kamut kajing im. Udai bandap da kajing im ka bakrau bat kajing syirhem. Ujivan usa ha Haldwani ha Uttarakhand. Ha kapor jinglong kana jung kajing pang polio kala shimno ekabor jongki kejat jung Hendrai kamla apat ban shim ya ka mensim basyirhem jung Wala umla asyuk banyat stat. Hendrai ke jingmut jung kala beteng ban kiau shalor bha syaki kerdan ke jingmut dur. Nakine ujivan ula penmi eka wei kerukam snajik sna balakot ka bagat. Hakane ula thau ki jing sna ba itnat na ki snap diang baterkong ki bahap na ki diang kse. Ka snap diang ka ba ki babon ki ken ba kam mentoy klalong ka ba kordor hakikti ujivan. Man ki jing sna jung ki kit eka jing eubi jong ka kendau ka Uttarakhand. Teng kasngo kum ka tiar tem tenrai kilom, bat ki weki por ka ikum ba ka jing em jong kilom ka syong hakadiang. Ki kam ujivan kim dai tang ki but thau ka dai ka jing IT. Ula IT ya ka jing em baro syakane ka kam. Ki barikor kum ujivan ki penken mau yangi ba compare lah ha ka no ka jing kendo. Ada ka mon ka klan om dan ka pamla banlong. Ka kerteng ju ka dai jivan ka jing em. Bat ula pen isi hangi kamut ayu ban empura ya kejing im. Para riba yet, menta ki don bon ngot ki kentai ki batrai om tang haki lengkha, hendrai ki bapoy syajrong sun. Hoat, playos ngoi ka badai. Menta ki kentai ni kisnong na nong kendong ki lalong ki drone didi. Ki penhere ki drone bat ki honra jingkala haga rep karyang. Paralog, haga distrik Sangaredi, hati Langgana, om pat deslem, kiladon ki kentai ki bahap ban syania hagi weipat. Menta kita gijuk ki kentai ki penan kami ki drone ban senret dawai hakum basan po akar kejaka. Kitrai kumbalai kenta ka por menstep bat ar kenta ka por janmiet bat ki pendep ekakam. Om dan ke jingshit kerang kasngi om dan jingma ning dawai balong bi. Paralog kinong syong glap diang daga donut baro ya kene ke jingkala. Menta kini ki kentai om tang bagi dai ki bapenyat ki drone hendrai ki dai ki nong elek thama nalor sun. Kini ki kentai ki peni hangi ba ke jingkala kawan haba ki kor ki bor bat ke jingkut jengmut ki ayat rengkat. Para nong syok snong ba iet sa satang dunai ke shibnai na ke benta ke jingrakhe ya ke International Yoga Day. Kani ke penken mau balada pempat le ke yoga menta ke de ke por ban penyaso bat ka. Ka yoga kan penkelai ke rukom bapi im ya ke jing im. Paralog
Nado belas sedang ya ka yoga de ha ka arpoi tarik ujeliau arhajar khatsan. Ka jingkring jongka kalanang kio. Mentaga snemru, kaladan ka jingkio ha ka jingshit ram syapang ka yoga de ha ka leng ka perthai. Kiseng baper kliasa melaki rukom baki penkrea. Kidur na kisnem balalet kilong giba ay mensim. Ngili I he ki babon kiri kumno bahaki katto ka kisnem. Kibriyo kila tau ya ki yoga chain bat ki yoga ring. Kidonru kidor ha ka baki briyo na kisau pateng benriyo klea wanlang banle ya ka yoga. Bon kila jet ikijaka ki bapauna makinong ba jongki banle ya ka yoga. Mentagasnem mapiru pikwa lese ban perkhat ikilenti bakam sngo tenat ban rakhe ya ka yoga de. Paralog ka sarkar Andhra Pradesh kelas sedang ya ka jingalap yog Andhra. Ka jingtmu jong ni ka jingalap kalong bandan ni ka jingmlien ban le ka yoga habar ka we ka jilla. Hapo ka ni ka jingalap la thaw ka kunhon ba shipho lak ngot ki breu bale ka yoga. Ngasno tenat ban yatho ba menta ka snem ngan yo ya ka kabu ban dan benta ha ka yoga de ha Visakhapatnam. Ngalas ngo komen bantep ba menta ka snem ki parlok samla jongi kin le ka yoga ha ki jaka bapau ke bedai bat ka jingyo pateng kari. Bonik samla kila penlong ka jingkular bantau record bat bandan benta ha ka yoga chain. Ki company jongiru kim saadien ha ka nega benta. Dan kiseng ki balabuk kerpang ki jaka ha ki office jongki naga benta ka yoga. Bat dan ki kam startup ki balawanra ya ki kenta le yoga balatip kum ki office yoga hours. Ki dan ki brio ki bapen krea ban let shakishnong ban ai jinghika ya ka yoga. Kani ka jingnang sngoto syapang ka jingkot jingkya bat ka jingbit jingbiang kamet hapadeng ki brio ka ai jingkemen bakraw yanga. Paralok rengkat bat ka yoga de ka eik ka bapala kalaja ha ka ayurveda ka ban ai jingkemen yapi. Dang henin kesngi ka arpsau terik ujemang. Ya ka saskular laysoi ha ka jingidan rengkat u Director General ka World Health Organization u badairu u parlok jonga u Tulsi Bhai. Dagane ka saskular ka kam kelas dang halor ka modul baydai bat ka rukom sumar tunrai hapo ka International Classification of Health Interventions. Kani rap ban kenteu ya ka ayush ha ka rukom bala pensisha da ka science. Ha ka babon ki briau ha kaleng ka perthai kinyo jing mantoy naka. Parlok lesi pili I ya ki blackboard ha ki school. Nremata don ki school ki bapanan kam da ki sugar board. Omdai ki blackboard Nrei ki sugar board. Kani ke jing terekam bapala balawan ra da ka CBSE. Ka temu ban wan ra jing sngoto hapadang ki khana syapang ka rukom baki bam ya ka sini. Da ka be jing kai katno ka sini baki dai ban bam bat katno baki bam shisha ki khana kelas dang ban le ya ki ki bakot bakya dala dehi. Kani ke jing persang bakongsan bat kan kata ha ka rukom ka babha. Kala bandan ni ke benta bakongsan ban wan ra ya ka rukom em bakot bakya nado kerta berang kena. Bon ki kimi ki kpa kelero ekane kalat, bat nganget baya kum kini kilat, dai ban pentrekam haki office ki kantin bat ki jaka puli. Ka jingkot jingkya ka dai ka bakong santam. Ka fit India ka dai ka nongrim, jong ke India ka baklan. Para riba yet, habang ya keren syapang ka India ka bakhut, kumno kinong sngap ka man ki bat kin syait. Ngas ngau scam ba ma pi iwei, Pino senyang syakane ke jingyalap hala ke jong kerukom. Henry mentang aku ak banasam ya ke nuksa ha ka ba ke jingkut jingmut na ke benta ke jingle kuat kala job wat iki jing ha ki jaka luom bajrong. Mudur dan bakiu ki luom batap do tha. Ha ka ba ban ring penhiar mensiam ru kalong ke ba Man ke jingjam kalong ke jingmai ke jingim. Lakat taru ita ibreu iplet jingmut ha ke jingle kuat. Kani kadai ka bagi dekat jangka kenhuan ITBP kilale. Kani ka kenhuan kalalet ban kiau ya ulom makalu. Uwei ni kilom bat juat bah ban kiau ha ka perthai. Henry paralok om tang bagi kiau ulom. Kilale ki wei pat ki kam kum ka thong jangki. Ka jingle khoi. Kilale hi dalade ban wen ye ki jaklia hajan ukliar lum. Shumot dor ya kum basispa sanpho kilo ka jaklia bampot lawan ra syatrai dagani ka kenhuan. Ka bapen khoj hakat kani ka jingjrong kam dai ka kam ka basuk. Nrei ka pen I bahabadan ka jingkut jingmut la ban thaw ya kilat.
Paralog, sa kaway kamat bakongsan kabehday bat kania, kadi kejaklia bami nakakot sada, bat kabashna jing shnabyang naka. Man kasngi, ki jabo ki mi nakakot sada haki yeng bat ki office jongi. Lesing ikan sting ya kania, henry pin sngulengo bantip, bakumba shipawa na kejaklia haka rengko hakari, ki don jingya day bat kakot sada. Mentah kalong ke bakongsan, ba iway pi iway nangingi don kam ban perkat syapang gani kejing Ngas ngu komen bantip bagi babun ki kam startup ha India ki trei ka kam babha ha kani kaliang. Kinong ba akum ka Visakhapatnam bat Gurugram ki don ni ki babun ki kam startup ki basyem mi ke lenti batamai ha ka bayadai bat kejing le ki kot sada balakala jaklia. Don ki basna plakot song jing song, don ki weipat ki penan kami kilat leng ba rensan internet. Haginong ba akum ka jalna, katto kani ki kam startup ki penmi shispa na ka shispa, ya ki mar belasna na ki ki bala bread na ka bentaban song jing song. Pinyo mensim bantip, ba ka basna jing shnabyang na shiton ka kot sada bala bread, kaya da ya kat nyaw teligi dieng na ka basyaot, bat kaya da ya hajar litar ko Menta, perkat sepangkane, lada kinong kiu luom, kila banwan ra ikijabo na kijaka bajenjar ban kiu, da shisha, mangiru gila ban nok senyang, da ka baweng lepa la ka jong, ya ki kot sada na giyeng, bat ki office jongi. Haba barok kinong syong shnong kari ki perkat, ka ka bangala ban le, na ka benta kari jonga. Hangta, barok lang, ngila banwan ra, ya ka jengkala bakraw. Paralog, dangsyan, kaladon ka jingshit rahem syapang ka Khelo India Games. Haka Khelo India Games, santali ginong ba ha Bihar kila penlong, ya kini kelumpung yela akai. Ya kijing yela akai la penlong, ha kijing pia kerdan baper. Bat komba san hajar ngot kinong yela akai na keleng ke India, kile syem benta. Kini ginong yela akai kile ro, ya ka mensim yela akai ke Bihar, bat kijing priang sngub ha kibriyo ka Bihar. Paralog, ka Bihar ka day shisha ka bakerpang. Bat kila bon ki bapala ki balaja ha ka rensan yela akai. Kadi kasian ke bandengkong jong ka Khelo India Youth Games ban peni ha barok koi ke perthai lengba ka Olympic Channel. Ki brio na keleng ke perthai kila sakhi bat yaro sap joki nongel akai badang samla. Nga ai khuble ya barok ki belajap takma khamtam ki laitli ki kenhon nongjob ba khamat ka Maharashtra, Haryana bat Rajasthan. Paralog menta kekenti ha ka Khelo India Games ya arpun riu teli ki rekod lathau. Ha kejing kop weightlifting, kejing le abha Asmita Dhon na Maharashtra, Harshvardhan Sahu na Odisha, bat Tushar Chaudhary na Uttar Pradesh, kila job igi do anot jang baro. Ha kawai pat kaliang, Sairaj Pardeshi na Maharashtra, lathau ya lai teli ki rekod. Ha kejing lakai athletics, Kadir Khan bat Sheikh Zishan na Uttar Pradesh, rengkat bat Hansraj na Rajasthan, kila penpa ke jing tebet bat ke jing lebha. Menta ke kenti ke Bihar kalayo khur lai pun ru teli kita kema. Paralog kito ke bele akai kitungshan. Na ke benta ki samla badan sap ha ke jing akai sports, ki lumpung ele akai kum kini kilong ki bakongsan. Kum kini ki rensan ki kentio ya kalawe jong ke sports ha India. Para riba yet, haga arpau terik ujemang, ngalara ke yaga World Bee Day. Kasni ke bapen kan mau yangi, baka ngap kamdai tang ke jengbam batyang. Nre ke deiru kadak jong ke jengkot jengkia, ke jeng aikam yala dia, bat ke jeng shania ala dia. Haki katwe snem balalet, kaladon ke jengkela haka kamri ngap ha India. Kumbashipo ne katwe snem menchua, ke jeng penmi eka ngap dake India, kalalong kumba nyopo hado nyopusan hajar metrik ton hakashisnem. Menta kalakio, syakumba iway point arsan lak metrik ton. Kabapen i ya kejingkio bakumba hendropo nakashispa hagajing penmi ya kangap. Menta ngilalong ka way ni kiri bawan syakmat hagajing penmi ya kangap, bat hagajing shalan. Paralog, kani ka kambabha ka day na ka National Beekeeping and Honey Mission. Hapok kani ka mission, dagi hajar ngut kinong rap bahidan benta bat ka kam ringap kelayo jing hikai, kelayo ikitiar bat kelayo jing penyaso bat kiyo. Paralog, kani ka jingkala kam dai ka bapau tang hagi nambar.
Henry ka Paushai ha ka Madan jong Gishnong. Kum kanuksa ha ka distrik Korba ha Chhattisgarh. Kinong rap badai ki riu luom kila thau ka kerteng na kebenta ka kam penmi ngap bam penan kam dawai balakot ka Sun Honey. Menta ya kene ka ngap ladi ki babon ki rensan online kentup ya ke GEM. Kabamut baga jing treshitam ka shnong menta kala poi ka prathai. Kumjo ru ha Uttar Pradesh, Gujarat, Jammu bat Kashmir, West Bengal bat Arunachal Pradesh. Daki hajar ngot ki kentai bagi samla kila long ki nong penmi ya ka ngap. Paralok menta om tang baya keren ya ke jinglong ka ngap henry ke jing khot jong karu kadai ke bala plet jing mot. Kidon ki kam startup ki bala penan kam ya ka artificial intelligence bat ki kor ki bor ka jok ka bamenta ban penshisha ya ka jing bha jong ka ngap. Sashisien onda pithet ngap persang ban thiet ka ngap bapen mi dagini ki breu ki batrai kam lajong. Baniale ban thiet na ki nong rap kathan ne na ki kenthai. Namar haman la ka jing jaw ka ngap om tang ba pimat ka jing thiang jong ka henry pimat ru ka jing treshitom bat ki jing kermen ke India. Kani ka jing thiang ka ngap ka de ka jing bang jong ka Atma Nirbhar Bharat lani ka India basanya halade. Parlok habangi keren syapang kilat balasim daki ri bapenmi ka ngap ngakwa bania tho ipi syapang kawi ka jing trekam. Kani ka penken mau yangi ba kabayadai ki ngap kam dai tang ka jingkit khle kabayadai ba kamaryang ndai ka dairu ka ba kongsan na gebenta ka rap karyang bat na gebenta ki pateng panuan. Kani ka nuksa kawan na Pune ha ka ba ya ka rongap laweng na ka wei ka yeng. Lese na ka daw badan ka jing tieng yo omdon jing sngan ne na kiwi ki jing tieng. Ndai ka ne ka jingja kala penlong ya nori ya no ban perkhat jerliu. Wei usamla ba kerteng u amet ularai bahaka jaka ban weng ya kingap dai ban plat impen ban yaki. Ula hikai ya lade ulawat benia asyapang kingap ban ula sedang ban kentup lang yaki. Suki ula tahu ka kenhuan ka bala ai kerteng be friends lani be mitra. Menta kini ki parlok jong kingap kira kingap ka rukam basngan naga we ka jaka ka wepat. Kida penti kena ka jing sngan ki brio bada ka juga por baki ngap ken im. Kijing persang u amit kilawan ra ya ke ei ke babha. Kijaka ba im ki ngap kilanang roy. Ka jing penmi ngap kilanang kiyo. Bat ka bakong santam ka jing snotho hapring ki brio kilanang kiyo. Kani kalat ka hikayangi bahabangi trei de kabaya imsuk bat kamaryang. Kapan mento ya baro. Para riba iet katung ila poy ka bakot jong kani ka benta jong ka man kibat. Beteng ban pha sanga ya ki jingjob ki brio hakeleng kari. Ki jing persang jong ki na gebenta ke imlang saalang. Ha gebenta bawan jong kaman kibat, ngin se kenduk biang menekran syapang ki mat bathamai, bat ki jing job bathamai jong ki paranong chong shnong. Nga ap kermen ban yo ki message na pi. Kublai shibun. मैसेज आया है कि ये ऐप डाउनलोड करके इन्वेस्ट कर लो, रातों रात शेयर के भाव डबल हो जाएंगे। कर लो डाउनलोड, अगर पैसे से हाथ धोना हो तो। डॉक्टर रोगी कुमार, MBBS हूँ, MURKH नहीं हूँ। याद रहे, UPI कहता है अगर कोई आसान कमाई का लालच दे तो कहो मैं मूर्ख नहीं हूँ।